na yang ka MFA kamokat fisherusan kawai da sinat rekam nyok sama kurwat kapapet man penek pensa ki doa bat mempajung kujung ka kan ka te habang gidan hang ni menem sini ngan bu ki bingkat yang ladau ban ai bu ko damar ba kiru dusman kiru syukor kiru boman kila air kan jada YB ya kan kawa kat haduk ba ki dok hang ni kila per so da upload ba kidon ki breu menai kula wantam ki dok te katkum kejing pek ni menai ki dok kam donasyo ka support mo kilo ki dok khasau kini ki dok khasau ki dok khaten rai jong ni kebangi ngida patong ngida thet ngida plat yang ni man lakas ni pai dok kha ban penek masak ban itna kini ki jing thau ki jing thau ki ba ublei dok thau ublei ni saya kini kamariang ula pun kamti hangi bangilang kinong pek no sumar man penek pensa henrai ni ki breu pat haduk kat kan ni ka jing ejung blei yang ni pai kena mariang kabi tenat nimpat sotu ka jing koridor cuma kini ki dok kha do bodong ki don la ka jingmut ki don la ka dor te kini ki rusum kabu ki ko ayo sisen ban mon khwai ki that ki ai kin jado YB kata khadu ba ki dok kha ki ya blot te haju ko por kane ka kane ka wa mopon por salah pot no kadai ka bagi punun kam mantan te nga syukur pat ya baro kitu ki breu ki batam ya kitu ki dok kha mena syaba pin bam par khat arsen lemar ngi hadu mentangin patip ki dawai ka dawai bi ayu bayi ai adu mene wat busain badong obu yam te yo lese lap hibam kitu kido kan keta ya ke ko jing kya jong pi te nga mahamro kerparo ya baro bandang ni syakmat naliang ka MFA kadang lap la kalap ya kido kino ki baile kam kai le persya da ka ba pi rat tong song pi abusari pi abjar pi dawai kisiatnya kisim bulan si klau betap nangkaliang kan kem kan pun stom da kabakan IT si bod jong kain nang sa kamat ki pajba nang song bot jong kadong katany ada don bayap ki do ahne kawa sin kawa sebab wat nentam namara ngingilap ki batam da ngaban kem suai ki yaki mar mena ka jing kem do kadai naduk sansteng huji mesep kita ki bon kem do kong nang no kitep kumno ki la barak tung song mara ada bundai maki ngaban keno eki mar haju ko poro kitu ki do ki bayap kadawai yu baki beriu ki ai kane ka jing musau ka jing mai ka jing ki bara te so bang karpat ya baro ki pat nang song jong athan tung ina thailang ngikum ka sno mo karpat ng mak MFA ngi dah sumar ya ka dak ya wan pun khoj ya kane kawa ni plai dok haman ka snem di ko bakini ki dok khatrai jong itu ka si kin im kin san kin roy hang ne ngai ngi ki breng soto dak ka bang ile bi jot kini ki breu ba ai dawai bi kane kawa dok ha kim per no punya breu ki apnya ki dok kha ki punya bro ki nyong ki breu namar ki breu ki ba mi ki dok kha yo se ki yo jingpang kan kata kan jong ki tengah rakerpat faksen ya ki to ki balatam ki dok so bah perkat arsin shopin ba mi ki dok yo se kan kata ya ki tu pia jong ki hai ko por rakerpat ya baro ki to ki bajuan kwai hang ne wan songkai sngo ba le khut shim mi ka kawa kum ka plau jong pi dakaba wat nombret ki plastik han ne po wa wat nombret ki bilar kiat yon di kiat hang ne naleng ka snong ni maham minum song sya FP ban di so bahang ne ban pun jabo el kawa ban pun pat ki bilar ya ki bilar hang ne bat ibu ki maham ro ba leng ka BFL som kat gim sya ban rak tong song ban tong do apartment met ban khwai rop we ban pun ap musari ban pun abjar ban song met hane tam ya ka spo baje nang ni sakmat ara ngilap ya ki bakum kita ngin haban kem ban pistom ki bat in IT segi bod jong ka an tangkat ne khublai sibun